Lese pidangkin mau ya ke jingyap ufada stan suami. Usok blay ke jingi selop ki Jesuit jong balang Katolik. Ubriu uba em bat uba len lade na ka benta ki adivasi ki tribal bat ki rangli ki juki ha ka baula khalat no na ka ne ka slapur thai ha ka santrik unaitung ha ka snam arja apwai. Ka jingklat jong u ka long ka basngosi la banang. Ufada stan suami udeu riuya khon barat ba jong ka hok ki adivasi Henry usha penyap ha ka jingrunar bat ka jingbom hok kalong ru ka bakthang ban perkhat ba ufada stan uklat ha ka sngi ba ka ying bishar ka Bombay High Court kadang shim bishar halor ka jamin ka ba ula kerpan ya ka ying bishar badan buram kendiat tunginya pek kumno uni ufadal uyap apo jail ha ka balaset ya u Lakha yu ufada stan suami haka alkundrutrik April ka kendai spotlight punyau haka shnong tiru chira pali kabadai hapo Tamil Nadu. Berularung syakakam syarai balang kum usok blai hapo ka jingi selok jong ki Jesuit. Ufada ulajit ban syakri yaki adivasi haduk ka sengi jong ka jingyang. Ka jingkrau jong ufada stan suami kamdai ka jinglong sok blai jong u. Henry udai uriuslor bat urat ba ubayeng banyakun na kabenta jong ka hop ki terai muluk lane ki adivasi jong ka jela jaharkan bat uyeng banyakun na kabena jongki rangli ki juki ki basya pan beng ulong ka sur jong ki beriu ki bomdan sur bat ulong ka bor ye ki batulat bor ubriu ubangai ka jingsuk bat ka jingem badap kerhai jong ki beriu baro Ungai ha ka gospel ukris berkeriti sensyar jonggari. Udan ke jingtip ke babenia bagi adivasi ki balong terai muluk. Idan ka hok terai ki bala produk ha ka riti sensyar jonggari. Kumta uyeng banyakun lang rengkat bagi kat kum ka an ke kendan jonggari sensyar jonggari. Laong ba ufadal jus ngotenat ban khat it ye ki parlak bagi para bai trelang dakata ka kentien komret. Henry kene kamut ba udai udkhat ne nongkarshan jong ki sengking atia ne lekno. Ka kentin komret kamdai ka kentin ka basniu, kadai ka kentin ka bathau ya ka jinglong si para bagi adivasi ki badai ki para kentai ki para shinrang jong u bat ka ba u imlang. Usya sitom bat uyap namar jong ki. Ufada stan umngai ha kata ka jingye snam bar ka jingye khun jong u ompat penmong ne penjau snam yeno ru. Penban ungai ha ke jinglong sipara ke jingyelong marengkan ke jingyabit ya biang lang haki benta jong ke jingem udai uperlop ubajantam ya ki rangli ki juki bat ki beriu ki basya ben syakho ki belasya i no ben hagane ke video ngan wara katukat ne ki jingye khun barat ba jong u ki ba uya don rengkat bat kine ki adivasi kumbalong mangi hagane ke jela ki adivasi ki long trai haka kendau ke siap ki klau ki lum ki wa bat baro ki spa mariang haga jela kum hajarkan bersyawai-syawai ki adivasi hajarkan ki don ka hok kat kum ka produk haga kernet ke besan ne ka fip chadel jong ka constitution jong kari ufadal stan klem chong tat uyakun na ka benta ban pentrai kam ya ka fip chadel at bantung ru ya ka tribe advisory council ha ka baki adivasi hi kin long ki dekhat jong ka kenang bekinla banyada ban penek ban kentiu ya ke jingem jongki hapo ke jela nang ta ulayeng persya ru ban yale ya kata kalan bang polisi ene ke jingken show kerpang ya ka kendau ke siam kalan bang polisi bat ki wei pat de ki kampen roi ki de ki buj sianti ban penthame ya ki adivasi bat ka kerteng jong ka roi ka par la kurup bat dakhwar jubwa ya ka kendau ke siam ya ki klau ki betap ki marpo kendau bat la penjot ya ka mariang bat ya ke jingem jongki adivasi. Ufada ulai simbentaru bat kejaharkan Association Against Uranium Radiation. Kakenhun kabakren bat penpawi ke jingma jongkal RB kabami na umarpo kendau uranium bat haying syari ulai kun na kabenta ki hajar ngut ki adivasi ke besyakem bat syak param baki dai ki riuking atia ne ki lekno. Lengba ke PIL ulamudoi bat kerpat ya ka haikun ban pelat barok ki belasyakem klem nong rim. Ban penstat ya ke jingtian bishar bat bantung ya ke judicial commission ban tokit binia haluar ke jing pensuki ya ke jing bishar ki koidi nang tau ufada uju ye khon ro naga benta ka hak jong ki nong trai nong belas ngi
badai kamat yakun ka bolai shim khia ban yakun chilentel ke jing em kumta ha ka jing ya ba ka jing yakun ban yada ban penne ya ka hak jong ki adivasi ha ka jela Jharkhand ban yada ki rangli ki juki ki besha ban ben ufada stan ulai tengku bat ki bor senshar ki riu dan buram ki riu dan bor ki riu runar lene kita ki corporate bat ka kanhun bapher jong ki nong khayi bat riu khwan mentoi shimen ki barha bat klun na phang len ye spa mariang jong ki advisory kine ki shun bat isi yap hadu kata-kata yu ufada stan suami bat ki kwa ban pensngap jar no shin jing em yau pen ban ufada stan shamla pendam hadu kasingi ke jingyam la pharap bat mudui lamler pulsha yu la kem bat pendukha mensim yu Henry kat baga ying bishar kadang ya chakman ban bishar binia yeki kam jong u kumbala pharap kumbala ong dekini ki rius new neki riu lalon kapas ngosi uneu fada ula khlatno haying bendi hakata kapor baga ying bishar kadang sedang bentok kit ban yat bahasa khman ka jingklat no jong fada stan suami kala penlong no kapakut yakini ki ege baro Henry kala long per ka jing ngosi bat pendiau mensim bat penbitaru ya ka mensim jong ki nong shong shnong jong kari kala mi ru ka jing tho ba ka jing kren mano ba penyap yu fada stan un yai im ha ka donot jong ki ba sha ban ben pi klem yap Henry pi dei umarta amla ban len bo fada u yap ha ka por bu dang don ha po ying bishar ha ka santrik naitung arja apwei kani le se kan long ru ka jing sa kan mau ya ka ying bishar bodon boram ka Bombay High Court namar ha ka por badang bishar ba ka jing bishar kadang yai ban tokit ya ula khlat no te parlok kalong ke ai ka ba sngosen ya tang na ka banta ki rangli ki juki ka ba uya khon ya ka hak ula sha pharap ha kita ki riu don bor ki riu kwa lalon haddu ha ka ba khaddu u haban ma ya ka jingyam aying bendi kene ka pen I ba uni fada stan suami dei tang unong ya lap ya ketin blai dei tang unong ya thu shapang ka jing em shapang ka jing ik ba u blai ya ki briu Henry uderu ubaya khon na ka ka hang badan ka ketika mon ka ketika diang rengkat berkita ki sem shiliang kup shiliang rengkat ki rangli cuki ki besha ban ben kwa ban yo I bakitai ki riu don bor ki riu khwan mentoi ki riu lalat tang na ka benta ban dap biang maki ki nyon ye ki ni ki briu ki badan padang ke jingdup jing rangli na kata daw ma u ya khon daladie ya gane hadu ba undayap hapo ka ying bendi kene kalong kanuksa bu fadal stan suami ulai kubleshibun